khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U General Secretary ka HSPDP Seng Kmie u Bah Panbor Ryntathiang u la ong ba u Bah Ardent Basaiawmoit uba dei u President ba mynta jong ka Voice of the People Party um don ka jingïaineh ne jingïaishah namar u bat ïa ka shuki President ha ka seng HSPDP tang ar snem duna. U Bah Panbor u la ther tyngeh ïa u Bah Ardent Basaiawmoit ha ka jingïalang ka UDP ha Tyrsad ban pan jingkyrshan ïa u kyrtong ka UDP u Bah Robertjune Kharjahrin namar u Bah Ardent mar shu mih na ka seng HSPDP u la kynnoh ba kane ka seng kam don nongrim shuh. Ta ka daw u la pynshai ïa ki paidbah ba kim dei ban sngap ïa ka nia jong u Bah Ardent namar haduh mynta dei tang ka seng HSPDP bad UDP kiba dei ki seng riewlum kiba dang don haduh mynta. Shuwa ba ngan poi sha ka phang ïa ka ban kren ha kaba ïadei bad kane election MP, nga sngew ban ong ïa phi ba ngan ym kren ïa ki mat ki jura, namar ïa kita ki mat ki jura kin sa kren kine ki rangbah kiba na ïing ki jong nga. Kaei kaba nga sngewkhia ha kine ki sngi kiba mynta ka long ka jingïakawang ktieh ha ki rynsan social media. Kan ba sngewthuh shuh ïa ka jingïadei para jait, para khong, para ri, para jaitbynriew. Don kiba la kren pynjah burom wat ki nongïalam da kaba ki la kren ïa ki kyntien ki bym dei bym dei lyngba ka social media. Ki buhrieh ïa la ka jong ka dur ha kane ka mobile, ki phah ïa kane ka mobile ban kren. Bad ki buhrieh ïa lade um ha ka pra, um ha ka kynuk, ki la buhrieh ïa lade ha ka mobile. Nga sngewkhia shi katdei eh namar ba ka dang kuh ki paidbah kiba ïeit, kiba long ki para thaiñ, ki para kur, ki para shnong, ki para thaw, ki para ri ki jong ngi. Phi dei ban sngewthuh bad phi dei ban tip ba ngi long kawei ka jaitbynriew. Wat shah pynthame, wat shah ïalam bakla, namar kane kan pharia ïa ngi kum ka jaitbynriew. Nga ïohi ha kine ki sngi ka jingshongshit jong kiwei kiwei ki party ka la long kaba palat haduh ba khlem burom shuh ïa ki nongsynshar jong ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ïa ki dur ki dar jong ki nongïalam ki la peh ha ki prah ki jong ki, kaba pynjah burom shisha bad nga sngewlehraiñ haba nga ïohi kum uta u Khasi bad kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Nga sngewjah burom haduh katta katta. Ka jingkylli kaba mih, lada kum kita ki jingleh ba phi ki leh, hato phai ïa lade shadien phi long mo kita kiba bit biang na dong ha dong khlem jingduna? Shuwa ba phin thew ïa kiwei, shuwa ba phin kawang ïa kiwei, nga kyntu ïa phi, la phi long ki nongïalam, la phi long ki nongkyrshan, la phi long kiba ïeit ïa kiwei kiwei ki party lehse nga lah ban ong, bad kiba ïeit ïa ngi kumjuh, phai shuwa shadien, peit shuwa ïa lade shuwa ïa kaba phin ñiew beiñ bad ban kren beiñ ïano re ïano. Kata ka dei ka jingangnud kaba nga kwah kum nongïalam ha ka jingshisha toi. Nga sngew eh ban kren ha kine ki sngi namar tang shu la kren la shah tim, la shah tla ha ki social media. Namar kata nga kyntu, pyrkhat sani. Da pyrkhat shuwa ban kren, da thew da woh shuwa ban kren, da thew da woh shuwa ban type hapoh social media, ba phin sngewthuh ba kata ka pynjah burom ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ngan ong ïa phi, ngim lah ban len ba ïa ka ri ka jong ngi bad ka Meghalaya la pynlong da ka jaitbynriew Khasi, Jaiñtia bad Garo. Ngam ïohi ba kine kiwei ki paralok jong ngi kiba long ki Garo kin ïa thad madan, kin ïa kren sniew para ma ki, wat tang ha ka kot khubor. Shim ba kane ka dei ka jinghikai ïa ngi. Ma ngi kum ki Khasi Khara ngi ïa thad lyngkrang, ngi ïa khoslieh para ma ngi, kaba long ka jinglehrain ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Shuwa ba ngan poi sha kawei ka bynta, kum u nongïalam jong ka HSPDP bad ngi la trei lang bad ka RDA ha ka shap jong ka bom, ngan ïathuh ïa phi ba nga la don ha ka HSPDP naduh ka por jong uwei na ki nongïalam uba long ba khmat duh jong ka seng VPP, uba long president. Nga la ïeng lang hangne ha ka meeting jong ka HSPDP. Nga la ïeng lang hangne ha ka meeting ha kaba ïaleh ïaleh 2018 ba la pynlong da ka RDA. Ïa ka RDA ngan ïathuh ïa phi. Namar nga la don naduh 2014, 13 hapoh ka HSPDP. Ïa ka RDA to tip, ba to sngew, ba to shah shkor. Ïa kane ka RDA phi dei ban tip. La shimti da i Bah Ardent bad i Bah Donkupar Roy, bad i Bah Donkupar Roy tu ka por, na por pyrthei ban form ne ban pynlong ïa kane ka RDA. Ka jingkwah ka jong ngi ka long ban ïatreilang para seng riewlum. Ka jingkylli kaba mih mynta, lada ngin ïatreilang para seng riewlum, bad mano ngin ïatrei? Hato ngin ïatrei bad ki party ri thong? Kata kaba lah ban long da lei lei ruh em. Hynrei don pat kiwei ki party kiba ong ba ka HSPDP, ka UDP ki dei ban jah noh na kane ka ri lum ka jong ngi. Kata ka shong ha ka bor ka jong phi u paidbah. Ngim sngewsarong, ngim kuh. Namar ka bor ka dei ka jong phi. Phi sngew dei ban pynjah noh ïa ki party riewlum. Lada phi pynjah noh ïa ki party riewlum, mano ban synshar bad mano ban peit ïa nga bad ïa phi? Wat lada kane kam dei ka election MLA, nga ju kynmaw ba nga la ïohi ruh ha social media ba ki nongïalam jong ka VPP ki ong ba ngin kynrup noh ïa ka bor ha u 2028. Ka jingkylli ba nga kwah ban buh, bad mano phin ïa synshar lada ma ngi party riewlum ngim don shuh? Buh ka jingkylli, pyrkhat ma phi paidbah. Bad mano kine kin synshar? Bad ka jingkylli ba mih ka long, hato ki lah ban ïoh mo ïa uto u nombar ba ngi ju ong uto u nombar 31? Pyrkhat sani. Ym dei ba phin shah ïalam bakla. Namar lada ka UDP bad ka HSPDP ki jah noh, tip ba ngin sa synshar ha ki party na ri thong, kiba long ki national party, ki bym sngewthuh ïa ka rukom im ka jong nga ka jong phi, ki bym sngewthuh ïa ka rukom kheiñ kur kheiñ jait ka jong nga ka jong phi. Ngin shah ïalam bakla lut na dong sha dong. Bad shuwa ba ngan poi pat sha iwei i bynta, kumba nga ong ïa phi mynne, nga la ïa shah slem haba nga ïohi. Ym tang ba nga shu peit kai ha ki social media, ha ki kot khubor lane ki news. Nga la ïa shah slem. 5 snem nga la sngap jar jar. Kam dei shuh kaba mano mano ngan ïa shah 5 snem, 6 snem. Kaei kata ka jingïashah? Nga sngewdiaw, nga sngewpang ka mynsiem. Namar ba nga la don lang bad u president jong ka VPP 5 snem. La ïaleit lang sha ki kyndong, ki kynshrot jong ka Ri Khasi Jaiñtia ban ïalap ïa ka jingsynshar jong ka party riewlum. Phi, nga pang ka mynsiem, ko president jong ka VPP. Haba phi leit kylleng sawdong ban ïathuh khana ba ki seng riewlum ka HSPDP khamtam kim long shuh, kim don shuh ki nongrim, kim don shuh kita ka nongrim kaba ki trei kumba don u ma Hoping. Hato kata ka long kaba shisha? Nga sngewsih ban ong tang na ka daw ïa kaba kiei kiei kim shym la long kumba kwah ma phi. Haba ki para ïatrei party kim ïahap ïa ka jingmut ka jong phi, phi mih na ka party bad phi leit ban ïathuh pat kylleng kylleng ban ong ba ka party HSPDP, ki rim seng riewlum kim don shuh ïa ka nongrim. Ngan ong ïa phi ko ki paidbah ba ïa sngap ha. Uba don ka nongrim kaba shisha dei tang u Bah Hoping bad kine ki nongïalam jong ka seng UDP. Balei nga ong kumta? U ma uba seng ïa ka HSPDP haduh ba u dakha 48 snem. U ïeng rangbah kum uta u rangbah uba shisha. La ki paralok MLA, MDC ki ïeh ïa u, ym dei tang ki ïeh, ki ïeh khut swet ïa u. Hadien ki la dep jop ban ïasoh noh bad kiwei kiwei party ri thor ban ïa pynlong ïa ka sorkar, une u rangbah u ïeng skhem marwei, kynmaw kata. Namar kata ka daw, apa dia ni hotok kan ïa. Namar kata ka daw ngan pynkynmaw ïa phi ha kaba ïadei bad ka jingrwai jong u Sir Sutham. Ngi lah ban pynïaid siem ïa u Bah Hoping. da kane ka jingrwai. Ba ong da heh u rangbah keiñ ka don ka mon kaba jwat. Ïa u phi lah ban beiñ, hynrei kumno phin rat? Phim pat lah ban pynïamujur ïa une u riew, lait tang une u riew rangbah. Namar kata nga ïohi, ym tang kata une u riew rangbah u don ïa ka jingïeit, u don ïa ka mynsiem jong ka jingmap, u don ïa ka mynsiem jong ka jingmut ban tur ïa ïap ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba bha na ka bynta ka jong nga ka jong phi. Kaba sngewsih ka long ba u president uba mynta jong ka VPP, uba long president jong ka HSPDP, u bat ïa ka kam president tang ar snem duna. Hashwa jong kata, hamar ba la khlad mei ha phi ha 2016, la ong, la thoh ha ki kot khubor mano ban phrung ïa ka juti kaba khia, ka duh kata kata ha kaba dei bad ka synshar ka khadar. Ki briew ki la peit, ki la ïa ang bad ki la khmih lynti mano. Haba khadduh la ïoh da u president ba mynta jong VPP. Kaba sngewsih ka long tang ar snem, ar snem duna im shym la lah ban bah ne ban kit ïa ka jingkhia ïa ba ka party HSPDP ka la pynshet ha i. Im don ïa kata ka jinglong kaba ïaineh. Im don ïa kata ka jinglong jong ka jingïaishah. Im don ïa kata ka jinglong jong ka jingïeit. Kumba don u Ma Ïeit Hoping. Namar kata, he lack all the principles and values of Ma Ïeit Hoping. Im don ïa kata ki value. Namar kata, ban ong ba ka HSPDP, ne ki seng riewlum kim don shuh ïa ki values, kim don shuh ïa ki principles, ka long kaba bakla haduh katta katta. Namar kata ka daw nga ong ïa phi ko ki paidbah. La kynnoh ïa ngi ba ngi ïatrei lang bad ka NPP. Kumba ong phi mynne, ngim lah ban len ba la pynlong ïa Meghalaya ïa ki Khasi, Jaintia bad Garo. Lei tad ynda ngi la ïalait bad kine ki paralok Garo, lehse ngi ïoh noh la jong ka jong ka state. Lehse ngin sa lah ban ong ban synshar tang da ma ngi ki party riewlum kiba long ki party na Khasi Jaintia. Ngan ïathuh ïa phi, ngi la ïaleh ryngkat bad kine ki paralok Garo shaduh Delhi ban pyni, ban pynpaw, ban pyrshah, ban pynsngew ha ka sorkar ba Delhi ba kine ruh ki paralok ym dei ki kwah ban shong sah bad ngi. Tip ïa kata, kine ruh ki la kwah ban leit noh ban ïoh noh ïa ka jong ka synshar ka khadar. Ïa kaba mynta ngi nang don, ngim lah ban ong kim dei ki jong ngi. Ngi hap ban ïeit ïa ki, ngi hap ban burom ïa ki, ngi hap ruh ban ïatrei lang bad ki. Namar da phi leh katba leh, kren katba kren, ngim lah ban ïakhlad bad ki lada ka sorkar India kam pat ai ïa la ka jong ka jong ka jylla. Ba ngan ong ïa phi, kumba shuwa ban shong noh, khnang ba phin ïa tip, ba phin ïa sngewthuh ba kine ki party VPP, ngan ïathuh ïa phi ka mut ïa u VPP, Voice of the People Party. Ïa kane ka kyrteng, ïa kane ka kyntien Voice of the People, la pyndonkam duh nyngkong duh naduh ka snem 800. Da uwei na ki riewkhlaiñ pyrkhat ba kyrteng Alcuin. Une u khlaiñ pyrkhat bad ïa kane ka sur ba ju ong barabor, Voice of the people is the voice of God. Ha ka snem 1789, hadien ba ka wan ka French Revolution, la pynduh noh ïa ka voice of God, bad la pynneh tang ïa ka voice of the people. Bad ki riewkhlaiñ pyrkhat ha kato ka por ki ong kumno? Nga shu kwah ban pule phi shi lain ar lain, bad hadien kata khnang ba phin sngewthuh ïa ka jingmut, ngan sa shong noh ha kane ka janmiet kaba mynta. Nga sngew ban ong, ko ki paidbah kiba ïeit, ki ong kumne, wat sngew ei ei. Nga tip ba kane ka dei ka ïong nongkyndong, hynrei nga ïohi kane ka skul hangne ba ngi shibun ki khynnah skul. Namar kata nga shim ba kane ka thaiñ jong ngi ruh la bun kiba nang ba stad. Ngim lah ban kheiñ beiñ ba bun mynta ngi la don kiba nang ba stad ha kine ki thaiñ ki jong ngi. Ki kyntien kiba ong kumne, une u stad u ong kumne. Ïa, ïa, ïa. Une u stad u ong kumne. And those people should not be listened to who keep saying the voice of the people is the voice of God. Since the righteousness of the crowd is always very close to madness. Kaba mut, wat ju shah shkor ïa kita kiba wan ong ka sur jong u paidbah, kam dei ka sur paidbah. Namar kine ki riewstad ki ong ka sur jong u paidbah, bun bun sien ka wanrah sha ka jingkhih win bad ka jingkulmar jingmut. Kam dei ka sur jong u paidbah, uwei na ki riewstad u ong sa kumne pat de. Uwei na ki riewstad ha ka snem ki 1300 snem u ong kumne. U pynbud ïa kata ka jingong. To resist such a dangerous democratic idea on the ground that the righteousness of the crowd is always very close to madness. Dangerous democratic idea. Kaba ma? Kaba ma haduh katta katta. Phi dei ban sngewthuh ba barabor kam dei ka sur jong u paidbah. U paidbah ba plie u shong u long u dei tang nongshah ïalam. Ka dei ka sur jong ki nongïalam ban ïoh ban knieh, ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah, khnang ba ki lah ban bat ïa ka bor synshar. Namar kata nga ong ko ki paidbah kiba ïeit, sngewbha, wat shah shkor kumba, wat sngewthuh bakla. Katno tylli ki meeting kiba phi la don lang hangta ban ïa ai jingmut. Te phi ong ba ka dei ka sur ka jong phi, ki la dei ban sngap ka jingmut ka jong phi. Kam dei ka jingmut ka jong phi. Namar kata ba to shah, ba to shah shkor. Ba nangne shakhmat da pyrkhat bha ba ngi kum ki seng riewlum ngi ïeit ïa phi palat. Namar balei? Namar ngi sheptieng ba ïoh wan synshar noh da ki nongsynshar lehse kiban ïalam bakla ïa nga bad ïa phi. Te namar kata ka daw te ngi paidbah ha ka 19 tarik ban shon ïa ka shap ha ka dur jong ka bom. Khublei shibun.